Ka jingpule na ka kitab ujona nong yathu lupa klanong ka paningkong kad khod iwe ter bar klanong ka paar kad khod iwe hadu ar. Trai ulaong ha ujona ukunu amitai. Tupan kre pandai Nineve kata kanong ba bakraw bat tukrenting eka. Ngalayo sngo katno ka jingdakait kibriu jongka. Hynrei ujona ulastang penban ban pet nakmat utrai bat bandai Tarshish. Ulalet Jopa bat ula shem hangta kalieng kabadai bandai Tarshish. Ula siu ya kabai lieng bat ula kiu ha kalieng banlet ta bat kimaji kanang banjangai bak na utrai. Hynrei utrai ula pha kaler ka bajur haduriau hadu kata ka jingjur ka eryong kalatieng kan sapen pat ya kalieng. Baro kimaji kilas ngodriem bat man la ubriu ulak ang banyo jingyarap na la ujong Blei bat knang ban penduna ya ka jingma kila bread ya ki jingjied jong kalieng shaduriau. Hynrei ujona ubala lit hiar shapo ulat hiat lengai hangta ha ka kudam mar jong kalieng. Urang ba jong kalieng ula lapya u hangta badula ong hau bleng hang ni du pitya. Hi bak bat kerpat jingerap nau Blei jengpi le se un isen yengi bangin dub lat yam. Kimaji pat kilaya ong para magi tongin yak halai pandub syem naga dau jongno hadu katne ka jingma. Te kilaya le kumta bat langat ka kerteng ujona. Hangta kila ong hau hayatu yengi mentayano day ben keno na kabenta kane. Pile ayo hne na ei piwan nangno kari jumpi pat pidei unong ayu. Ngadei u Hebrew la juba ujona, ngamane ya utrai Blei kapneng, ubalathau ya kaduriau bad ka kendo, kimaji kila dab da ka jingship tieng bad kila ong hau, ani wo ka kamshir kay ayu pilale, kila tib baula pet nakmat utrai namar ulayathu hi mau yeki, kali kanang be irshi kumta kimaji kila kili yo. Nginde kumno yepi bakaduriau kenduk jai naga benta jungi. Ujona ula juba shim yanga berbred shiduriau kumta kan sajam jai naga benta jumpi. Ngadib day namar junga basakhi kat kane ke eryong bashir kay halor jumpi. Kimaji kilaking dukhat ya kalieng banpoy rengko. Hynrei kimla asatya namar ba ka eryong ka nangjur kumta kilakaang ha utrai ko trai ngi kirpan wat shah bangin ya bangi syiem no ya ka jingim une ubriu wat penshitom yengi kumba ngi penyap ya ubriu baluy na ba udei mu ko trai ubala peni hangi ayu ngi dei banne. Kumta kila syiem ya ujona, bat kila bread ya u shapo duriau, mar kumta kila jam jai. Kimaji kila pdiangburom hadu kata ya utrai, bat kila terwa ka jingnya, da ka bapenlong ki jingkular artat hawo. Utrai ula hukum ya udokha ubahe, menguit ya ujona, marujona ula sahapo uta udokha laisngi laimit. Te ujona ula duai ha utrai Blei jungu na po uta udokha. Ha ka jinglanot junga ko trai ngalakaang syame pat mela jubab yanga jlang na po jong kanyamra ngalakaang pat mela shah skor ya ka ktien junga ka ktien jong utrai. Kasam na ka kitab ujona nang yathu lupa Landong ka baar kat khot lai hadu san bat phra. Mela bread yanga ha ka thwei bajiliu shadu trai jong kaduriau ha ka ba ki ki ker tawyar yanga bar ki do ba jume ki phalo halor jonga ngala ong ngala sha bread nakmat jume hatu ngan dang yo I biang ya ka temple bokhu jume ka kala kiu halor jonga bat kala set up yanga
kaduriau kalatap klub yanga, bat kalasop ya kakli junga, da unyut duriau. Kito ki pamane ya ki Blei thau bam sok khau, kila kintai banbo diame. Ka gospel kat kum ulukas kelenong ka bashipho, kat khod arpusan hado lai pun nyong. Uwei ustad an ulawan bat ula persyang benriam ya ujiso. Ko nong hikai ula kili. Ayu ngadei bende benduk yo ya ke jingim bam jukun. Ujisu ula jubab. Ki jinto ki ong ayu. Kumno pipule. Utau priu ula pai ktien. Pin iet yau Trai Blei jingpi da ke dohnud jingpi baro. Da ke mynsiem jingpi baro. Da ke bor jingpi baro. Pada ke jingmud jingpi baro. Bat pin iet yelau para marjan kumba yaladihi. Pila jubab ya kabadai la ong ujisu. Tile kumta bat pin syiem. Hynrei uta ustad an ulakwa ban pinksan yaladi kumta ulakili ya ujisu. Tiu ei upara marjan jonga. Ujisu ula jubab. Uwei ubriu ulahia na Jerusalem shi Jericho. Kila syo yu. Hadu ba ula janyam. Tikala jaringkan bawai ulungdo ulayat lenti nangta ulayoi ya bat ulayat lan hakaju karukom lawan poi nangta uwei ulebi ulayoi ya uta ubriu bat ulayat lagayat. Hynrei uwei unong Samaria ubalayat lenti nangta ulalap ya habayoi ya ulasngo sngi ulalen shah ulat the nyang Batwan haki jingmong jungu bat ulasman yaki nangta ulakintiu yau hala ukada bat ulaletbu yau haki yim basa bat lasumar sukher yau kum lashai ulasay ars bay rupa bat ulaay ha Trai basa ula ong artat to sumar yau bat kat kaba pendutam ngan siu endang awan paibyang uno na kini ki laingut pitharai ula peni ba ulong upara marjan ya uta ubala shah lute ustad an ula jubab uta ubala le isne yeu ujisu ula jubab hilait batule mapiru kumju ka gospel jong Trai.